Sa Syiem pat nakaliang jongi Good News TV ni ai U Blei pi baro ki bapet ya ga program ka jongi haga kyrteng ka jong try bat unong pin jongi U Jisu Khrist ka step ka basuk ka bakmen na ka benta jong pi baro bat ni ai ngo U Blei bola don kat lembat ni bat ula penyo ru hangi ka ni step bat shwa bangin ya ling ma ya ka ni sngi ni puson lyngkot na ka ni Ka Ktien ka jong U Blei bat kapang ya ka bang labo lingba jong ka ni ka tayo ya ka bangin perkhat ya ka bangin puson lang kalong halor jong ka bor Ka Ktien ka jong U Blei, the power of God's word. But kumta ka jingpuson haga ni ka sngi, halor jong ka ni ka pang le ni ka topic, kalong ya ka ba ngila mynsiem na ka kitab ka jong Jeremaiah, ka linong ka ba arpulay, ka dakot ka ba arpu kundai. Jeremaiah arpulay arpu kundai. Ki Ktien ki ba ong kumnie. Hatu Ka Ktien jonga kamlong kum gading, ong utray, bat kum uternem uba penluet jin yaw mau siang. Ngan puli biang sa Syiem, hatu Ka Ktien jonga kamlong kum gading ong utray, bat kum uternem uba penluet jin yaw mau siang. Habang iperkhat, siapang gabor jong Ka Ktien ka jong U Blei. Ladon sibun kibriu ka jong U Blei. Kibasaki ba Ka Ktien ka jong U Blei kalong shisha kum uternem ubala ban penluet yaw mau siang ni ban penluet ya ka doknut ka ba erang ka jong U Blei. Kibabun kisaki bat kiplaru ba Ka Ktien ka jong U Blei kala wat ban penluet ya ka doknut ka ba erang. Layat hu syapang u Charles Finney ubaling ba ki jingtrei jong U lala ban wanra ya ka revival hakari Amerika bat latip yu kumukpa jong ka revival lani father of modern revivalism. Bat u Charles Finney dadai u brio ubala penhe pensan hakayeng ka bariu Blei. Hot ki kimi ki kpa jong U kilong ki Kristan Henry kimdei ki brio ki bariu Blei. Kilit si gijingeseng tang namar bakimban si ban namar bakilong ki Kristan. Baru Charles Finney uhe usan hagabakum katagal air hagabala penhe pensan yu. Uim usamla ubasulet jingeseng tang ban chupendep yakirukom. Namar ba usngaw bakade yu uban lek. Henry umdan gijingedei kabajand badu Blei. Hakapor kabau puli yakalo ha Adam. Day hangta baga jingkwa jong U ban puli ya ka Bible kasdang. Hakaway na kikot kiba ula puli haka university kat ba udang puli ya ka law. Uway na kinong tho uba tho ya ka takakot syapang ka elementary law. Kaba U Charles Finney uju puli bha. Uniw nong tho haka takakot ka jong U. Utho bha syapang Moses bat syapang ki hukum kibala ayo Moses kita ki Mosiak law. Bat kumta kani ka penlong yaw Charles Finney. Ban kwa ban tiet ya ka Bible. Bat usdang ya ka ban puli ya ka Bible. Bat kat bau dang puli ya ka Bible ya Ka Ktien ka jong U Blei. Uyo i pen ban ya ka jinglong tingit ka jong U. Uyo i la ka jong ka pop ka jong U. Uyo i la ka jong ka jingim ka jong U baka jingay na U Blei. Bat kat bau dang puli ya ka Bible. Bat udang persyang ya kaban ngam jeliu Ka Ktien ka jong Blei. Kat tau nang yo i ya ka jinglong tingit ka jong U. Unang yo i ya ka jinglong pop ka jong U. Uyo i bahaduk kat no la long jingay no Blei. Ha ka jingedei ka jong U bat U Blei. Bat U tipru badai tang U Jisu U balak ban pelat yo U na kabakum kata ka jingim ka babat ka pop. Ha kawai ka sngi jong ka snem kat praspa arpaway. U Charles Finney ula ling bat ula pisah mynsiem. Bat hadu laisngi u klem yo tia yo dem. Nadu kamit Sunday, hadu kamit Tuesday. Bat hakita kilaisngi umshim layo tia, umshim layo dem. Ula ling ula pisah ka mynsiem jong U. Ka Ktien ka jong U Blei ka ba ula puli. Kala dung bat kala tenra ya ka mynsiem ka jong U. Kapenlong yu ba umsngaw suksyo ban syong
Hagaba kum kata ka jinglong, hagaba kum kata ka jingim ka ba jingai nu blei, ka jingim ka ba tip U Blei, ka jingim ka ba mdan ka jingadei bat U Blei, ka jingim ka ba bat ka pop, ka jingim ka ba tingit ringkat bat ki pop ye ki bo lele ha ka jingim. Bat kum ta ba umnang ban yo thia lai miet na do ka miet Sunday hadu Tuesday. Haga step jong ka sngi Wednesday. Ulalet siya ka jaka ka ba kam kynja hajan jong ka university ka jong u. But hang ta ula duai. Ula IT la ka jong ka jingim ka jong u show play. But nadu ka ta ka sngi. Uya thu ba ula yo mat ya ka jingsuk ka ba umpat jiyo mat menu ha ka jingim ka jong u. Nadu ka ta U Blei usdang ban pendan kam yaw Charles Finney. But usdang ban pendan kam borba yaw. But day Ka Ktien ka jong U Blei. Kabala peluwet ya ka mynsiem ka ba erang ka jong u. Kadi Ka Ktien ka jong U Blei ka ba long kum uternem. Kabala penpat ya ka doknut ka ba erang ka jong Charles Finney. Ha ka ba u unyo i ya ka jong ki pop ka jong u. But baun pai shu Blei da ka mynsiem ka jong ka jingkala ka ba mut. Ki paralok ki ba iit. Kan mau ba Ka Ktien ka jong U Blei ka don ka bor. Kadon ka bor ban penkelaya ka jingim jong iru. Larang iru ni ay lat ya Ka Ktien ka jong U Blei. Bakan sutiet ha ka jingim ka jong a jong pi. Larang iru ni la ban penut bor ban puli ban pusan ya Ka Ktien ka jong U Blei. Ka Ktien ka jong U Blei kadon ka bor. Kan long ko mo mausyang uban penuet ya ki doknut ki ba erang ka jong a jong pi. Larang ngi puli ya Ka Ktien bat ngi ay pusan ya Ka Ktien ka jong U Blei. U Jeremaiah haka bor ka ba usngaw artatien ya ka bor ka jong U Blei. Haka bor ka ba usngaw artatien ya ka bor ka jong Ka Ktien ka jong U Blei. Ula don haka bor jong ka jing snow si na mar ka pop ka ba ki briu kilale. Ka ba penlong ba ka ribat ba ka nong ba Jerusalem kan mat ya ka jing syak penjat. Kala don ka bor ba U Jeremaiah ula kali jing kali U Blei. La kali jing kali ya ka bor ka jong U Blei. Ula kali jing kali ya ka bor jong Ka Ktien ka jong U Blei. Henry U Blei ula jubab hapdeng jong ka jing artatien ka jong Jeremaiah. Bat uong ya kini ki kintien haka kitab Jeremaiah kala nong ka ba arpulai ka kot ka ba arpukundai uong ya kini ki kintien. Uong hatu Ka Ktien jong akam long kum gading ong utrai. Bat kum uternem uban penluet yaw mau siang. Lani uban penuet jin yaw mau siang. Ki para banget ba iit. Bat kerpang ya pi ki para lok ki ba iit ki ba jupet ya kani ka program ka jongi. Kah bangin ya pusan ya kani ka bor jong Ka Ktien ka jong U Blei. Ay bangin sngong thu ba Ka Ktien ka jong U Blei ka long kumuter nem. Ubalak ban penuet jin ya ki doknut ya ki mynsiem ki jong abat ki jong ki. Ay namar kata bangin ya lingmay kani ka ngin ay lat ya Ka Ktien ka jong U Blei. Ba Ka Ktien ka jong U Blei kan yo ban syong hay ki doknut ya ki mynsiem ki jong a jong pi. Bala bangin ya lingmay kani ka sngi ay bangin kut jingmut. Bangin yay puli bat bangin yay pusan ya Ka Ktien ka jong U Blei. Khnang bangin ang laban im ka jingim ka ba don ka jingadei ka ba jan bat U Blei. Ka jingim ka bangin laban IT la di show Blei. Hay ki por hay ki sngi barot jong ka jingim ka jong i. Tu Blei ngur ku yang i lima ini jingpuson ni ba lyngkot na ka Ktien ka jong U Blei. Tungin ni pendam how Blei ya ka jingduai. Ka jingo bat ka buram ni ay syame ko kenrat ba iit namar ka jingdarin kat ka jome lembat ngi mela real sumari ngi ka niga miet baro ko way bat mela penyo hangi ka niga step bat ashwa ya ka bangin ya lingmay ka niga sngi ngi ay ngo ya matry ya ka jing pengan mau ka jome hangi lingba ka niga Ktien ka jome ba Ka Ktien ka jome ka long komuter nem ubala ban penluet jin ya ki doknut ki ba erang ki jonga bat ki jongi yarap ya ngi ko kenrat ba iit abangin ya lingba ya ka niga sngi Bala bangin pendap ki kamram ki jongi ki bangin ban pendap ka jingim jongi ka manla ka sngi. Ya rap yang ko try ba eat bangin ay pai shame. Bangin ay puson ya Ka Ktien ka jongme. Bangin ay perkhat ya Ka Ktien ka jongme. Bangin ay puli ya Ka Ktien ka jongme. Kabadang ka bor ban penluwet